Ayo yo play ke jim Pynkohnguh ke jong hagabaan. Baraba Pynkohnguh ulalai hagawa Jordan bansum henyau sin namar unong yo thola paulo ong haba misum henyau sin ti minong khoi. Unaman ro ulai hadir baulo Pynkohnguh ulalai baraba sum ulangam haba wa. Pada uang ngam apa wa Jordan ngaku aban pendipi ke depor haga ba mingkong haga jingpuli babul ke jongang ayoi una aman ungam tang siten donro kibriu kibale kumta Pynkohnguh tang siten hai kimi lanti ban yo kamba lega jingim jongi lega lifestyle jonga Jingshakri blai jongi kumni kestan ngidang long half jaga pertai half Khublei. Oh, kau praise and worship pina kuai bahkan jingialam jong pi ya ka jing roi ka jiro boblei mynsiem ko jong blei un kita ban yo jing pesle ko mo pesle u blei yo gabet habau tem ni ka jing tem ki sui kimi no so oh ngi kuai kata hanrei kumno kengin yo ya ka bor la ka jingim ka jongi la ka lifestyle jongi kalong half Jika pertai half Khublei. Kaba shitam te para banget bi. Kaba shitam lada ke jingim kumta.